Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan ai jingmut ïa phi ba ngim dei ba ngin lap lah ba ngin kren ïa kano kano ka bynta. Namar bun sien ki jingpyrkhat ki jong ngi ki pynlong ïa ngi ba ngi duhnong ïa lade. Namar katba phi dang pyrkhat kiba bha babha, katta ki jingbha ruh ki wan ha ka jingim ka jong phi. Katba phi dang pyrkhat sniew, ka jingsniew ruh ka wan ha ka jingim ka jong phi. Katba phi dang leh bha, katta hi ki jingbha ki wan ha ka jingim ka jong phi. Te ngan shu ïathuh ïa phi shaphang ka jingïaid lynti ka jong nga ba kan long ruh ka jingkyrkhu ïa phi. Te ba ngim ju dei ba ngin pyrkhat sniew te ki briew, namar teng teng ngi pyrkhat ïa kaei kaba kim long te. Te bun sien ngi ju bakla hangne, ngi namar ba ngi dang long tang ki briew, tangba ine i jinghikai iba rit iba lyngkot te kan long kein ka jingkyrkhu ïa phi. Ka don kawei ka por nga ju leit jingïaseng sha kawei ka jaka. Bad u don uwei u briew uba shah shong bha shakhmat. Tang ba uta u briew u shah slem beit ban wan jingïaseng. Um shu kloi ban wan jingïaseng. Te da u wan pat u shah rah kti bha, u shah long shitrhem bha kein. Nga pat hapoh ka dohnud nga la pyrkhat sniew ïa u. Nga la ong, ni ka jingleh te i kumba ïeit Blei palat, tang ba ka jingïaseng te wan beit da da la slem. Te nga ïohi ïa kata ka jingduna ka jong uta u briew kein. Te hynrei phi tip, ha kawei ka sngi nga hap ban kylla kaba mut namar balei nga sngew kumba tang ma nga kaba lah ban poi kloi sha ïing mane. Te kam long kaba bakla ïa ngi ba ngin poi kloi sha ïing mane, hynrei ka long pat kaba bakla lada ngi bishar ïa ki briew khlem da tip ïa ka jingshisha. Te namar kata phi tip ka ai jinghikai shibun bha ïa ka jingïaid lynti ka jong nga, nga la ïaid shibun bha ïa ki lynti. Bad nga sngewthuh ba pleng nga dang dei hi tang ka briew, te nga dap tang da ka jingduna. Hynrei tang kawei pat nga ainguh ïa U Blei ba katu ka jingbakla jong nga ka long pat ka jinghikai ïa nga ba ngan ym mlien shuh ban tharai sniew ïa ki briew lem da nga la ïohi. Te ha kawei ka sngi kein nga sa tip kein balei uta u briew u shah slem ban poi sha ïing mane. Namar ba u shah leit shaw ïa ki para bangeit na kylleng kylleng ki jaka ban wan ïalam shapoh ïing mane. Te kito kein ki nongleit jingïaseng ki shah slem beit, u shah ong barabor ïa kita ki briew ba ïaleh ban mih ka por kaba biang khnang ba ngin ïoh ban poi kloi sha ïing mane. Te hynrei ma u u dei u pynïaid ïa kata ka bus ban leit shaw ïa ki briew ban leit jingïaseng. Te ha jingshisha ma u ïa lade u la mih beit dang kloi dang kloi, hynrei ki dei ki bangeit kein kiba slem. Bad namar ba u hap ban lum ban lang ïa ki bangeit ba kin ïa wan shapoh ïing mane, ka pynlong ïa u kein ba un slem. Te katno nga sngew lehraiñ ha la marwei, ho shu ainguh ïa U Trai tang kawei ba ïa kata ka ktien nga khlem pynmih te shabar. Nga shu kren tang ha la ka jong ka dohnud, nga khlem ong re, nga khlem leit ïathuhkhana lorni kein kumto. Ban ong ni peit utei u briew te leh mynleh kumba ïeit Blei bha, ka rukom shakri Blei i shitrhem bha, hynrei wan jingïaseng da la teng teng ka jingïaseng ka la dep ïaid shiteng kynta, shi kynta ka jingïaseng ka la ïaid dang wan jingïaseng. Tang ba shu dei kine ki charismatic pat namar ba ki long jingïaseng slem te ki dang ïoh hi te ban shong hapoh ïing mane. Te hynrei nga shah mutdur nga ong kumno ka lah ban long haba u briew ba shitrhem u dei ban poi kloi sha ïing mane. Te hynrei balei une u briew pat u slem kumne. Te hynrei nga ainguh ïa U Blei tang kawei ba nga shah kren tang hapoh ka dohnud, ngam ïa lorni kein bad no bad no ruh. Te hynrei nga hap kein ban kylla kaba mut ha kawei ka sngi. Te sa kato ka jingjia ruh kaba nga la dep ban ïathuh, ba u don uwei u briew uba wan ha ïing jong ngi ba ngi ai da ka Bible kaba dang thymmai. U ong ïa ngi ba ngim ju pule Bible. Te hynrei namar ba ngi buh kaba thymmai hapoh kamra shongkai, te hynrei kiba ngi pule pat ngi buh beit sha la ki jong ki jong ki kamra. Te kato ruh ka ai jinghikai ïa nga ba ngam ju dei ba ngan ban bishar da ka khmat kaba nga ïohi te, haba lada nga wan mynta ha ïing jong phi nga dei ban ong phi shait pule Bible. Te ka mut kan kham sngewtynnat. Te hynrei ba ngan ong beit direct phi te phim ju pule Bible, te lada ki dei kiba pule te la jah burom em. Te kato ruh ka ai jinghikai ïa nga ba ka jingbakla jong itu i tymmen basan ba wan ha ïing jong ngi ka long pat ka jingkyrkhu ïa nga ba ngan ym kren rkeiñ ha katu ka rukom ïa kine ki ïano ïano ruh, hynrei nga dei ban nang te ba ngan kren. Te phi ïohi ïa u Eli ruh kumno ba u tharai sniew ïa ka Hana ba ka la buaid, te hynrei ka pat bapli ka duwai. Te ka don pat ka por kaba kumto da kito ki briew ki leh bha, ki Ki leh bha te namar ka kti U Blei ka ong da leh bha ka kti kamon kti kadiang kam dei ban tip lane ka kti kamon ka kti, lada ka kti kadiang ka kti kamon kam tip, lada ka kti kamon ka kti kadiang kam dei ban tip kumta ne em. Te teng teng pat ki briew ki tip ïa kata. Teng teng la kum pyrkhat te ni haba ka ktien ka jong U Blei ka ong ym ju dei ban put turoi, ym ju dei ban ïathuh te, balei une u briew u ïathuh, hynrei kam dei kumta, ki ïathuh ki briew, ym dei te ba u ïathuh ma u. Te hato ruh nga la pyrkhat ong kam ju dei nga ba ngan long kumto. Te nga la pyrkhat nga ong ni pleng ka kham bha hi ha ngi ba ngin kham sngap jar namar bun sien lada ngi la long kren lap lap palan em. Te teng teng ngi bakla te teng teng ngi kren ïa kiei kiei ki bym lah kein ban long. Te dei namar kata ka daw em ngi hap ban don ïa u mynsiem jong ka jingstad, ngi hap ban pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei bad ka best bha lada ngi kham lah ban sngap jar bad shuwa ba ngin jubab ruh ngi hap ban pyrkhat bha namar teng teng ngi pyrkhat bakla te teng teng ngi ïohi da kumto, ngi la mutdur da kumto. Te namar kata ngi dei ban don ïa u mynsiem jong ka jingshemphang ba ngin ym kyrkieh te ban kren sniew ïa ki briew lane ngin ym kyrkieh ba ngin bishar ïa ki briew. Te wat lada ngi ïohi ba ki duna ruh kam dei hi ïa ngi ba ngin leit ïathuh kane ni to long to ni kato ka long to, hynrei ngi hap ban leh kumno, ngi hap ban duwai te namar U Trai u ïathuh ïa nga u ong kumno, u ong ba ka jingkyrkhu ka don ha u thylliej jong ngi. Te lada ngi la nang ban kren sniew ïa ki briew, la nang pyrkhat sniew em. Te ka mut lada wat haba ngim pat pynmih shabar ruh, lada ha ka dohnud jong ngi u thylliej ka dohnud jong ngi u la kren sniew em, te kan ym wanrah jingbha re. Te namar kata nga ainguh ïa U Trai haba nga pule kane ka dkhot Bible na ki Salm 141. Kane ka dkhot kaba lai ka ong kumno, ka ong, A Trai, to buh ka jingap ha khmat ka shyntur jong nga. To sumar ïa ka jingkhang ki rmiang shyntur jong nga. Nga sngew dei ba ngan duwai jur ba U Blei un buh ka jingap ha ka shyntur jong nga, ba ngan ym kren lap lap lane ngan ym kren sniew ïano ïano ruh. Lada ki briew ki kren sniew ïa nga ruh, ngan ïaleh katba lah ban pynsngewbha ïa u briew ba ngan ym kren sniew mo, namar ha pyrthei te ka mut ki don beit em ki briew ki ban kren bha, ki ban kren sniew. Te hynrei nga pan bor beit na U Blei ba ngan ym kren sniew te ïa ki, namar ba kan ym bha kein ïa ngi lada ngi kren sniew. Namar U Blei u hikai ïa nga kumno, ngan ïathuh ïa phi ba kan long ruh ka jingkyrkhu ïa phi ba ki briew baroh khoit ne mynne ha pyrthei te ki dei ki jingthaw ki jong U Blei kein. Te lada ki briew ki kren sniew ïa ngi em, ngi dei ban ïoh ïa kane kawei ka jingmut ba ym dei re kito ki briew kiba kren sniew ïa ngi, hynrei dei u Soitan te uba rung hapoh jong ki. Te namar ba u dei u Soitan uba rung hapoh jong ki, ngim dei kein ban shun ïa kito ki briew kiba kren sniew ïa ngi, ngi dei ban shun ïa u Soitan. Te ngim ju dei kein ban tim markylliang te kito ki briew. Hynrei lada ki tim ïa ngi, ngin duwai beit na bynta jong ki, Trai, men map ïa ki namar kaei kaba ki kren kim tip re. Te dei u Soitan uba rung hapoh jong ki, te nga duwai ba u Soitan un ym ïoh jaka re ïa ki. Te ka mut ka jingkyrkhu ka wan kein ha ka jingim ka jong ngi. Te namar kata ngin ym sngewthuh bakla ba ki briew ki shun ïa ngi, hynrei ka jingshisha ka dei ba u Soitan kein u shun ïa ngi. U pynmih kiei kiei ki daw ba ngi ruh ngin shun lang ïa ki briew, ba ngi ruh ngin ïoh jingkyrkhu lang. Te namar kata nga ïaleh ban pan bor na U Blei ba ngan ym isih re ïa ki briew, hynrei wat ïa kita kiba kren sniew ïa nga, kiba kren beiñ ïa nga, kiba comments lyngngoh lyngngoh ïa nga ruh, ngam ju dei re ban dom, hynrei nga dei ban duwai na ka bynta ka jong ki. Te phi ruh lada phi kwah ba phin long ki briew kiba ïoh mad ïa ka jingkyrkhu, duwai ha U Blei ba U Blei un buh ka jingap ha ka shyntur ka jong phi, bad ïaleh ban kren ki ktien kiba bha babha. Katba phi dang kren ki ktien kiba bha em, kata ka jingkyrkhu ka wan sha ka jingim ka jong phi, hynrei katba phi dang kren sniew em, kata ka jingsniew ka wan sha ka jingim ka jong phi. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.